Hagini kisngi ngia ut, hagini kisngi ngia nam, hagini kisngi ngia penpau laga jong ke jing ke jongi, namar bakalat ke lip kari. But klem kalat, klem ke jing shai, ka nong ba jongi ke dom telu, ka pensuk yo nong luti ka pensuk, ya ki balik sniu. But klem ke ding, klem ke syarak ru, ngimla ban trekam, lada day ki ba krekot ru, ka kampen ki kampen jenjar ki, lada ki ba tre ki kamlat, lane ki ba lom ha ki welding, lane ka no ka jat kam, ka badan kam hi ka lat sisha ka bu ha ka jing But ngi ba klem ka jing shai, klem ka syarak, na klem ka lat. Hagini gisngi ka ba mata ka long sisha ka ba namar ngi don kam ngi long dependent ngi shania lut ha ka lat, namar daka ngi penyat gi gitar gitar gi babon. Tadi ta klem ka lat, sisha kalong siya kumbam dan jingim. Tadi ta ngi aingo yu blay ba ngi yo pat ya ktin ka jong blay ka de ski ka bamenta ka balong ka syarak ka balong ka jing shai. Kani ta kamlip, kani ta kamdan kano ka shortage, ka don bet ya ka full power ka jong ka ban ai. Na ka menta jong aba jong fi. Ta kani ka ski kwa ban ya kren, na kani ka ktin ka jong blay. Ka balong ka syarak ka jong blay, ka balong ru ka jing shai. Ha ka ta kalenti ka jongi. Ban ngai ngu yu blay ba ublay ju down battery, ublay ju lip light, lenem ju kut ki wire. Ka jingi day ka jong ban ngi ka long bet 24/7. Kamdan kano ka ba la ban pendekut lene ka ba la pen klat ingi. Na kata ka jingi day, na kata ka jingi ki jong ublay. Bat na kata ka connectivity mo. Dadai ta ni ka sngi nga kwa ban ya kren biang pat. Siya kawai ka benta ba kata ka long. Ya ka bangi la ya kren nga ni ki sngi kumno ba ka ni ka nong shunam kala ay ni ki kamera. Kala ay ru ay tay jingtia ila ay ru ay kata ka kamit bat ya kata ka jakashong bat ka ay ru hagani ka sngi kinya kren ya kata ka ding penyang syarak. Tading ta kala ay gani ka ding penyang syarak. Kanang bau syakri jong tra yo ban penon kam. Kombal ong ipinado men klam ka syarak. Kadon ka jingdum kadon ka jing kumno ban puli ne ban wat tangi barit ru nginam lap ladam dan ka syarak. Tading ta gani ka brew ka ay ru ya gani ka syarak nagaban taw ne syakri jong trai. But ngini pej na kaktin ka jong blay kani kadi yang penyang syarak ka kren ya ka Ladang ipej na ka kitab jing penpau pleng ka kani ka kitab ka pensyayangi ya kani ka benta. Bagata kalong ladang ipuli kitab jing penpau kani ka lanong ka benengkong kani ka dekot ka ba arpo ka ba kham syarum diat ka ong. Kita ki hinyo ki klor kilong ki angel jong ki hinyo ki balang, but kita ki hinyo ki ding penyang syarak kilong ki hinyo ki balang. Ka bamut kita ki ding penyang syarak ya ka ba uyones uyoi ka kren syapang ka balang. Ta ka bumut agani ka sngi kani ka priyo haba ka ay agani ka ding penyang syarak ka badan ru ta ka syarak ka kren ru ya ka balang. Ka gani ka balang. Mun singi sukho bakla ban ong ba ka balang ka de ka building ka balang ka de ka ta ka ying ka ba ki priyo ki wan ban ya long gieseng. Henry ka balang ka ba shisha kam de ka building kam de ka ying. Henry ka building hi kadai ka met ka jongi. Bat kata ka ying ka jong blay lene kata ka balang kadai mangaban mafi. Tadeng ta ngimla ban ong ba klim balang na marbala da ong klim balang ngi klim ya ka balang hagano kadur. Tadeng ta ladang ngi ong ba ka balang kadai mangihi takumno ngila ban klim lade. Tadeng ta mangi ngilong kata ka balang. Mdai ba kabalang kadai ka ying mani hoy kalaban ong ba kadai ka ying mani ka ba kijuan man ya kendu man la katayo na man kapor kalaban long kumtahan re ngimla ban khot kabalang ya ka ying mani kabalang dei manga ban mapi kabalang kadai kata ka ba iit ki jong kris kabalang ka kren ru ya ka jing iit ladam dan ka jing iit mdan balang ru ladam dan ka jing iit mdan jing dei tadeng tang aingo yu blay ba leng ba kani ka kubor kani ka sngi kapen sutu yang iro pleng kani ka breu kadairu ka balang ka jong kris kani ka breu ka airu ia kani ka ding penyang syarak ka bathauru ba maka ka longken ka balang ka jong ublay tadeng tang ko abanong ifi kani ka sngi ka mamanta pi don em yang kani ka jing shai ha ka jing em ka jong fi pi ai lat nem yu trai ba u unlong utrai ha ka jing em ka jong fi ba mo u unlong kli ka jing em ka jong fi ba pin long ka ta ken ka balang ka jong u. Tadeng ta kum ka balang ka pen ka ungu ya ka ktin ka jong blay kum ka balang ka pen rit ya dia ka ktin ka jong blay kum ka balang ka yahat
daga ni ka tien ka jong blai kam don shu daga wei pat ka tien ne kam don pat daga wei ka ji kai ne daga wei pat ki kot niam ka ni ka long be ka ba khmat do ba ka ni ka long ka ba don kam bat ka ni kan long be kata ka ba nginya phai ba nginya pe lada ka dei ha ka no ka benta lada ka dei ka jingim ka ba shimet ru ngi pe nang ne lada ka dei ka jingim ka ba dei bat ka yeng ka sam ru ngi pe nang ne la ha ka ba dei bat ka im lang ka salang ru ngi pe nang ne lada ka dei ha ka sinchar ka khadar ngi pe nang ne lada ka dei wat ha ka jing sinchar ru ha ka ta ka jing penyat ya ka ta ka balang mo ka jing penyat kum no bangin jit yagi nong yalam ne kum no bangin perkhat ki kam ki jambaro kadan be hang ni tading tang sngo ni ka sngi ka mamanta bu trai kwa ngi bang phai ta ka man sim ka jongi shang ni ka we banta ba ka ta ka long bangin bu ya ka ta ka banin kong ka badan kam ba ka ta ka long ke syarak tading ta ni ding penyang syarak badan ka ta ka syarak kalong ka we na ta ki jing don kam ka ba ni ka breu kala ai no shakri jong trai bading ta kan mau ai la ka jong jing im ka jong fin long jing shai ka perthai jisu ong along mangau jing shai jong perthai baru khat engi ro bangin long ka jing shai jong ka perthai tading ta ngi ya kum no hatung ngi dang ya kum kita ki ba dang don ka jing dum ngi kren kum kita ki ba dang don ka jing dum ne ka ta ka jing im ka jongi kalong ka jing im ba ki bru ki pe ru ki mi thoi thau bat haba phi sngo yela de ro phim sngo tho sngo thau tading ta nga kwa ba dong fi ka ni ka sngi ka ba man ta to long fi ka ta ka jing shai to long fi ta ka balang ka jong kris to long ma phi ken ka ban lech perthai ban penyo sngo ya ka khubor ka jong u Jesus Christ to long ma phi ken kita kinong kit tin sim to long ma phi ken kita ki jing ubi to long ma phi ken kita ki ba ya trei lamba ro blai ki balong ka ta ka shithi ka ba ki breu ki yo pule ka jing im ka jong fi po trai ho nga kwa ba dong fi u pe ya phi long na em shisha ka ta ka ding penyang syarak phi long shisha na em ka ta ka jing shai na ka banta ka ni ka perthai trai wong ni kan tien wong balada fi len no nga khmat ki breu ngan len ni fi khmat jong blai balada fi plai nga khmat ki breu ngan plai fi khmat jong kpa bat ka ni ka long ka sngi ka bo trai kwa ban kli fi long em ki nong pla ya ka gospel how to be pla na ka shintur ni fi pla bat ka kam nga kwa ba dong fi ni ka sngi to ai ba ka kam ka jong fi kan kren kham jam ban ya ka tien ka ba fi kren to ai ba ka jing im ka jong fi kan long ka jing im ka ba kren breu ba ki breu ba ki pet ya fi kin i thu wa pleng kita semua turu mar kisma jisu na pi namar apa pikran kami be kaktin ke jong play haba pi piat ki semua tu bet ba pi dai ki reu khoi pi dai ken kita ki breu ki ba eat you try hoi mdi ki ba shu let man let henry ki ba long shisha na do ka dot not but mdi tang ba shu i thu da ka perthai henry bala i thu yang i dau play tadeng ta ki sngi ki ba khado kaktin ke jong play kong ba ông bà rau briu ông nga trai bao nhiêu rong cái hima cái jong blay tăng kita kin cái bale cái man cái jong blay to ai bangin long ki nong le ya cái man cái jong blay kum ka balang to ai bangin le ya cái man cái jong blay bangin long kata ka jing shai bangin long kata ka syarat na ka benta kan ni ka perthai kan trai un ai bore fi kum ka balang un ai bore fi kan kum kata ka ba eat cái jong trai un ai bore fi ba pen teng shan wat ha ka jing dum pen teng shan ha pedeng jong kata ka jing lip jong ni ka perthai ka perthai ka la ban lip no ka perthai ka la ban du no rai to ai ba pi minang teng shan na ka benta ka buram ka jong blai ba ka tin ka jong blai ka khot yangi bu trahi unang pen kala ba nangi pen kala dor ya fi na ka sngi na ka buram shaka buram bat aba udanu men si ma khoi ong ka tin ka jong blai hang ta ka don ka jing lai loi ba ngangai ba fi nai teng shan hala ka sngi da ka jing shai ka jong trai unang ka khu ya fi unang ai bor ya fi to nang long pi ken kita ki breu ki bayat kat kum ka gospel ndai ki supply la di anda ka kampat ka long khong pong ka bible ka hikai ngi don ki ba ong kum ta don ki ba le kum ta ya ka ba ka tin ka jong blai ro ka pen kan ma ngi ka ni ka por ka shithi upol show titus ka ong kum ne ka lenong ka benin kong ka khot ka ba khan reu ka ong ki phla ba ki tip yu blai henry halaki kam ki len ya o ba ki long ki ba ijli bat ki bam ko ngo bat ha ka jingle ba ba baro ki bam sut nyo ki plai la di bagi tip you blai ese ki ong idi ki nong bot ru ki jong jisu henry ki kampat ki len ya u to ai ba pinom long kom ta ki balen ya Jesus Christ la pila pla pi ong long u nong bot ne ka nong bot ki jong Christ what you len you try namar kan long ka ba easily ka nya khmat ki jong blai to ai ba pin long ki ba ko ngo ndai ki bam ko ngo ndai ki ba ko ngo ya ka tin ka jong try
halaga sngi utrai un ai bore fi hoi ka perthei ka don shibon ki ban terwai fi ka don shibon ki ba itanat ka ba pensutanat lane ka ba ipo ka ba iping jo ka perthei wanum biet ka bagum kata wanum ngai ka bagum kata wanum leri ka bagum kata yo ba philen no yo jisu kan utrai ka khu fi ka ni ka sngi to ai fin long ki nong pla ki jong o ngam smol ran man pla ka gospel chris namar ka long ka bor man pnem yo wait banget ada du jiu no gentle na du ero kalong ka bor ban pnem yaw taw banget pala da filanget ka ni ka sngi ka bamenta to nang ya kin da ka bor ka jong try nang yelong ka jing shai ban pen nget ri ki wei ken shak hima ka jong play utran ka khu fi ku play shibon nang nget fin long ki basai sa ngin dwai ni ka bor menta try ni ka por ngawan ban ai ngo yame ba try bag ni ki khon ki jome ka try ki long ka ta ka ding pen yang syarak baga don ka ta ka syarak ta try ba ki long ka balang ka jong me ta try to ai ba ki long ka ta ka balang ka ban ya lap ya ka gospel ba ki long ka ta ka balang go try ka ba ki breu ki pet ki ni i ka jing ba breu ka jong jisu ha ga jingim ka jong ki try nga ai ngo ani ka por ko kon ra try nam ta ni ki khon ki jome don na pen jong ki ko try ho ki e jame han ra ga don ka jing sha te ka don ka jing sha khom ba try ki kwa ban lat try ki kwa aku kena ban em ka jingim ka pesubha amen rai ka don ka jing sate sha khom nga bethat ye ki bor baro ka ka kerteng u Jesus Christ banga krani ka jing pelat nga krani ka jing pen khia nga krani ka jing pen mai ka jing em ka jong fi ba fin long ka balang ka bu train pen wandor ka balang ka ba khut ka balang ka bam don ka jing thok bria ba kan long ka balang ken ka ba bhabreu ka jong u Jesus Christ banga ngai u try un ai bor ya pi Hallelujah. Am da ka bor ka jong fi. Du try ban ai bor ya phi. Ba phin long kita ken kinong plai o. Phin long kita ki ba ya lap ya ka ktin ka jomol. Ki bam len no ken ha ka kam len ka ktin. Henry phin long ken kita kinong plai o Jesus Christ. Ngai ngo try nam ta jong fi ka ni ka sngi. Hallelujah. Dwai ngar khoni ki khon ki jome. Pring ki jingile try pring ki jing dum jo ka jingim. Henry try kinom pep ban teng shan. Namar ka jing shai kamla go try ban lip no ha ka ta ka jing dum. Henry habakadon ke jing shai ke jingdum ka lip no ken hallelujah ngadwai ngakar khu ni ki khon ki jome kinang long go try ke ba shating shan de ka ding ke jome ka man sim juki kanai kalang ka man sim juki kanai plo ban shakri ya ka kerteng ke jome try bakin long go try ki nong sakhi ki jome ngadwai ngakar khu kerteng ke jong Jesus nong penem amen wat amen try ngakar khu fi ngin sai shem ngin sai kendo pila ban phone pila ban ro shing ne ke jaka shaka prayer center jong ka pon utrai un kar khu fi kublai shibon amen